Don jingma banlet sa asam nadu lasay kasngi ka arpulay terik no pra arjar arpusaw. Namar kitu kisip niam Hindu kila berten peng ya ka sorkar Meghalaya. Lada kimla banweng ya kejing persa banle niam hapo ka kram mau jembuñ. Namar kejing bom INOC jong kador barsinong mau senram banle ya kaniam yatra. Kisngu thu banele mo kaduma bat kador barsinong mau senram kimla. Menta kiyat lengba jong ka sorkar jela jongi. Barsupen kan mau haka katsau tarik nailar arjar arpusaw. Ka KSP kabadai ka komiti bapenyat ya ka leniam yatra ki Hindu. Kila weng ya kejing ujor sa ka high court. Handrai menta kila berngam da ka bateng Da ka penlong ya kata kejing ya ki hajerobat bat ki wei ki benta. Jong ki surak ki papenyaso ya ka Meghalaya bat Asam. Ban sya syuk ya kinong Meghalaya ban lech sa Asam. Ya Chief Minister ngam ong nomor ngelatih bom sutu kasi. Henry ngakwa ban ong ya iba prestun bat iba sengaw bahalang dahar ki badai ki Chief Deputy. Ko ba prestun ko ba sengaw bahalang. Balay nakapor sa kapor ka Asam kalebet nakabor ya kajela Meghalaya jongi. Ngisutu ka Asam banyale berupay ba kimla andrai bat ka sorkar ki keng ba ki job lada kalong kumni. Hoy bat ka sorkar kamdon benta katay ka kram mau jembuñ wat la kadai ko terus buat namar katay ka jaka kadai ka nong genti bat ka hap ka jingpet jingkmi jong ka dorbar sinong mau senram bat ka hima mau senram. Tang si kentin ngaong ya ka sorkar. Tule ya la ka kamram jumpi ngingej skam ban nisyanya bakum ka sorkar pidon la kabor kumno ban penbet yang di kenrum kenram kenang magajala jungi kan long ka basyong suk syongsan bat ngana karpat ro ba umde ban ailat ya kini kiwe pat kijaj benriu ki banabar jala bakin wan muslia ya ka kam jong ka sorkar jongi lane gi caka ki puta jong ki kasih ki jongi bat ada ka sorkar ka sngap bat pendam ha kini ki Hindu kapamut baka sorkar jela jong ni kamdon ikhtiar AARM. Bat kapau syai bala syurimut napo Delhi dau umudi. Kapang kabang aku aban ong ya pi ki paradok parasnam kalong. Hatu nyelong ki bala kre ban yale ya kini kinong syun. Ya kini ki pojat ki porati ki batmu ban wan haram. Ya kajat benriu kajangi. Kum juru ya pi ki pajba kasnong mau senram berkatan mau senram hibar kawe ngakarpat ya pi ba yang scam hakan nongrem kuma pila penpau nado ke bastang ki pajba ke beri unyau terap berkiseng bahalang nganget ki don rengkan pat pi hat niyo ki MDC hapo ka KHDC ro ki ladon kejing persya bat kejing ya kran halor ka kejing berngam jong ki Hindu persya ya ka sorkar jala ka jongi. Namar kata ban light na kajing sya kenpo ni hab ban yateli ki pajba ki MBC ki MLA ka sorkar kenang bakanomi kanu kajing syong sir ya ki pajba na baro arteli ki jela pat khamtam ban light ban weng na kajing ya perjing mut jong ki pajba ha kini ki ar jela kata ka jela jongi ka jela Meghalaya pat ka jela Asam. Ko kiseng balang ro ngakarpat subha ban mi syakmat dalile nyenom aili yakini ki syet niam Hindu ki pamut ban wan thom dagabor ya kajat benriu jongi. Lada kini ki poi ken job ha kani ka kenti ka bamenta latik kena satang arsnem ka kremau jembuin kan sayang ka jaka mani blai thau jong kini ki Hindu. Ngakentu ru ya ki para kasi bangyemdai ban lech sa Asam nadu lasai kasngi ka arpulai terek kan bompat penbet namar yok kan ja ka ha kitu ki jaka ya ka bagate ka KSP kala kedau ban pakhang surak lani kila ban thau kuno kajing klumar yok kan bi kuno kajing ja ka basnusi kadu ya wai ngamut ban pensiet rei ngidai ban long ki bastat da ka bangin pen kre lada ki wan da ka bor nyemban se ngi haban yada yala ka jong kari yala ka jong ka kendau ka siap yala ka jong ka jaj benriu bat ngakarpat ba umdai ban lek syong syet ne lek syet kli ne ban pentut ya ki ba syong basa Meghalaya wala ki dai ki Hindu ro namar ka jing berngam gadai ka KSP na Asam kumta ka jing persa jongi kalong
bat katu ka KSP om dai pat kiwe la ne bat kitu ki basong hapo ka jala ka jongi kane ka kerwa kalong ka jing kentu ka jing kan pham ka jing ya wer ya ka jaj ben riu ka jongi bangin kendet ben riu no tambar na ka por sa ka por ka asam la ne kinong song ka asam wat ka sorkar asam ru kile da ka bor ya ka jaka ya ki puta bat ya ka jala ka jongi ni so thu mata ba ka jing khen po jong ka asam ya ka jala ka jongi ka dai namar bangi telat kadai namar bangi shapting kadai namar bangi yemdan kata kaman sem banya yang tali banya da yala ki jong ki hak ki jongi yem slam gabri un yau trap kuble shibon ya kapor ka jong pi